Ka seng kongres ha kasin kabaar kata tang hapo sansnem kalasya penjat thiau ha kaba ha kani kasin ki laingot ki MLA jongka ki laphet no sha kaseng NPP ha chwa jong kata ngim dai ru ban klet ba ka kongres ka job ha du ar phe wengut ki MLA ha usnam ar khat phra hanrai ki tei ki lasya phariano ha kaba ha usnam ar phe wei ki khat arngut ki MLA jongka ki laphet no na katai kaseng bat le yeso bat katrai nomol kongres ha ka jing yalam jong Dr. Mukul Sangma nangta sasan ngut ki balai rong NPP haswa ka election arajar arpeulai na lor ki weipat ha ba shupen na kane ka jingkhen ka bamanta ka paushai ba ukon rat Sangma jong ka NPP uday shisha usnar nong yele kai ha ka ba ulopharia ya ka PDF ban pendu judge sendon da ka bashim no ya ki arngut ki MLA jongka nangta ulashim saya ki alai ngut ki MLA jongka kongres bat kani ka jingnut jong u kala panmi ya ka jingbiang briu bapura sha ka lai phe wei ngut ki MLA ha ka ying dor bar jala ka badon han riu phe ngut ki dekhot kani ka jingle kam ju dei ka batang menta han rei ka kongres ru ka jumalin pha ha kani ka rukom khit MLA ha ki pheus nam manchwa ha kapor ba kadang khir song bha ha ka jala ki ladon bon ki seng san prathei ki balasha sanrit tang e khamtam ki seng trairi kum ka UDP HSPDP ki balasha thit tang e ha ka jingkhlan bor ka kongres tang ba hang neru kamdon tang ka wei kalenti ban ngi hap ban kan mau ba ha usnam 8000 khatlai ka NPP kalasha lan thau tang e ha upai lang ka jala ha kaba ka job tang arngut ki MLA bat kaba kum katai ke jingja kam longpat kaba phla ba watla ki yakni baro banrung sha katai ka seng yamanta hanrei ka rai la du bat kaba kut ka shongpat ha kinong jit ha usnam 8000 arthupra bat na kaba pau ha ka election MP badang shudep ngiyoi ba upai lang ka jala uladep aik sai lupa na kabanta ki election ki ban sawan ladadai ka MDC ni ka MLA namarba ka kongres kan saklan borbiang na Karo Hills bat nangta ka WPP na Khasi Hills bat kumta ka jingyet kanthi jong ki MLA kongres ka la bandai halor ka tai ka daw namar ba ki yoi ba kindai tangki MLA ki ba shisin ha ka ba kim sneu tiknashu yalade ba kindang wan phai biang ha ki election ki ban sawan langba kani ka jingrung seng sa ki laingut ki MLA jong ka seng kongres bat nangta sa ka jingdon lang jong ka seng UDP hasanda jong ka NPP kumta ka lat kalapli ya ukon rat Sangma menteri rangba du ba unshim ya kino kirai ki ba usneu yahap nang nei shakmat na ka banta ban pun urlong ya ka jingthmu ka ba udon bat kumta ula dairu ban ya state bat ban pen urlong ya ki ai ki jing sa nut jong u namarba ke election MDC kala ablupa hajan e bat mari kutpat ke MDC ru kala dai sa kapor ban pen khre ya ke MLA arjat arphupra kam dai tangkata kane pat ke jingja kala pen ijlino ya ka san pathai ha ka ba ke jingshani party kala dai ban tu no bat dai ban ithu no tang ya ubriu uba ibiang ban long nong yalam namarba kini kibalamalin ban kan thiap seng kin yai pteng hadu bandakut ke jing trai politics jongki bat kitei ki kan thop ya ka ying ukon rat Sangma kibala penhe pensa da ka seng kongres nangta usnyau phalang dhar uba preston tensong amperin lengdo Dr. Celestin lengdo bat kumju ya kini kisam lalut jong ka politics uba Gabriel Walang bat uba Charles Marngar kibala khilung khisan ha ka ying jong ka kongres hanrei onda kila khamhe ki phabneng jong ki kilalong kum khun chenren ban bam ya kado ka ba kila he lasan bat layo di ya kadut kangap baro shikata